Kani ke All India Radio Shillong ka khubor an pulia phi de Mary Nonganti wa lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka stem. Sakhi ke jila Meghalaya ya ka jingkiyo ka bon tam ki nongpang COVID-19 ka bala poisha ka prapu arngot minnin ka sngi bat nyop khandai ngot kilalat na ka jing shitang. Ke India ka ka waini ki ri ha ka perthei ka baduna tam ka jingya brio namar jong ka khlam. Ka National Cadet Course NCC ka long bala kre ben penyar hadu shispa nyop hulai tli ki shlem jong ka haki kapot bat rot nong jong kari. Ki khubor ki babnya. Ha Meghalaya ki don prapu arngot ki brio ki belayo thamayo khnyang jing pang corona minnin ka sngi bat ha ka jokapor ki don nyop khandai ngot ki belayo jingkon. U Director ka Health Services DHS upentip ba nakini ki prapu arngot ki belayo thamai arphangot ki dei na East Khasi Hills District ha ka basan ngot ki dei ki sipai BSF bar khatsan ngot ki riupat ba. Hari Bhoi District khatsangot ki brio ki layo thamai u khnyang jingpang minnin ka sngi. Sabu prangot ha West Garo Hills District ki bakan thopru ya life khandai ngot ki sipai BSF bat khandai ngot ki riupat ba. Naki nyop kundai ngot ki brio ki bala yo jingkot minnin ka sngi laingot ki dei na Ribhoi District iway na West Giant Hills District ba nyop pusan ngot na East Khasi Hills District ka bakan thop ya athuai ngot ki sipai BSF laingot ki wei ki kan hun sipai bat san thuai ngot ki riu pat ba daga jinyo thamai gini ki prafu arngot barka jing yo jingkot jong ki nyop kundai ngot ki nongpang ka jala Meghalaya hadu ba penmi ya kani ka khubor ka don 6000 laispa nyop sautli ki positive case hendreus pa khandai phulai tli ki active case hendreus pa nyop pusan ngot ki bala kon bat hendreu ngot ki bala khlat no ka jing nang duna shushu jong ki brio ki bayap na ka khlam COVID-19 ha India kala penlong ya kari India kum ka wei ni kiri ki baduna tam ka jing ya brio na ka COVID-19 ha ka perthai barok ka wei ka jing ya brio na mar jong ka COVID-19 hari India ka long i wei point khandai line na ka shispa katanat jong ka koi ka khia ka sarkar India ka ong ba kani ka jingla ban penduna ya ka jing ya brio ha kari ka dai da ka jing ya trelang ha pedeng ka sarkar pedeng ki sarkar jilla bat union territories ha Amerika ka jingya brio kala palat sanpau hajar ngot ha kini ki arphulai singi beladem ha Brazil sanpau hajar ngot ha ki khandai pusan singi bat ha ri Mexico shispa sabhuai singi ha India kala shimpor hadu shispa sanphun riu singi bantam sanpau hajar ngot ka jingya brio naga khlam COVID-19 palat sanphulai hajar ngot ki brio ki layo jingkot ha kaleng kari ha kini ki arphusau kanta ki belala daga jingnang kil jingnong pang COVID ki bala yo jingkot hakari menta ka India kala janpoi syaka ar million ngot ki brio ki bala kot tat hadu menta khat pralak nrefu ar hajar ar spa san prangot ki brio ki la kot na ka pangkhlam ha India badha bakhen ki lum ki bala kot baro ki long nyop huai point nreu iwei na ka shispa ya ka jingbo curfew ka por minmir ha East Khasi Hills District la penjalan shishu hadu ka arp sautadek unai lar ong ka khubor sarkar minnin ka sngi laban pen kan mau biang hangni bala penjari ka curfew ka por minmin adu ka por khandai beje minmet hadu ka por san beje min step man la ka sngi ka East Khasi Hills District ka de ka district ka babon tam ek brio ki bala yo khanyang jing pang corona kata hadu laispa prapu prangun la penjari ka curfew banyo te la kam ya ka jing sapriang jong khanyang jing pang ong ka district magistrate jong ka East Khasi Hills District ikong mat siudor war wala kata ki kam shakri ki bakirki ki lat na ka jing shate ha ka curfew ha Mizoram ka sarkar jilla kala pentre kambiang ya ka jing khangdam ka perkheng bha ha barok ka wei ka municipal area ha nongba aizol na du minnin ka sni ublei bar kan beteng hadu ka arphui tarik menta upnai hadu ka por sau shiteng min stem kat kum ka khubor sarkar la ong bala shim ya kani ka rai kum ka lat bante la ka me ka jing sapriang ka jing pang COVID-19 bat banyarap iki nong tre ka tanat ka kot ka khia ban budien bat pet ngor ya ka jing don ki brio ki ba la kum ya kendu pateng ya ki tu ki balangat ha kani ka jing shitom ka hukum na ka sarkar ko ong ba anam sha ban rung ban mi ha ki jaka bala pentre kam ya ka jing khangdam lat no tang ki tu ki batre ha ki tanat sarkar ki ba ai jing shakri ban haban pendep ya ki kam ki badon kam tam kum ha kalyang ka kot ka khia katanat pulen kilat pathai khubor bat yakinong aidon
Ha Arunachal Pradesh tang minnin kasngi la lap ya san foi ngot ki brio ki blayo thamayo khnyang jing pang corona kunthop ya arpo prangot ki bor apahara daga jinglap ya ki san foi tali ki case COVID-19 ki bathamai minnin kasngi ka jing yo COVID-19 ha ka jala Arunachal Pradesh kala poisha ka 8000 hnreus pa san pho prangot ha ba khen ki lumlang ka tanat ka ba khmi ka ko ka khia ha ka te ka jala ka pentim bakidon arpo lai ngot ki brio ki blayo jingkon bala palat no eki ne ki jaka sumar minnin kasngi Kajingyo jingkot na ka COVID-19 ha Arunachal Pradesh ka long 1000 hinyuspa hinyopu arngot. Ha Assam sa kumba 1000 sanspa tali ki jingtia ala aisyu na ka benta kinong pang COVID-19 ha ka jila. Umentri wapet ya katanat jong ka kot ka kya ka sorkar Assam u Himanta Biswa Sarma minnin gasngi upentim bakindon sa lightly ki COVID care center ni ki jaka sumar nong pang COVID ya ki ba ansa sedang pentrekam no shen ha ka jila Assam. Himanta Biswa Sarma ulay tho ba ya ka jaka sumar COVID badan praspa san pautali ki jingtia ansa pentrekam no ha Nehru Stadium Guwahati bat sakawai pat ha jaka sumar COVID ka badan news pa Southli ki jingtia ansa pentrekam no ha Mirza. Himanta ula pentibru ba ka jaka sumar COVID ka balai ya ka ba ansa pentrekam no shen kan long kerpang na ka bantaki kintai bat ki khna khlung an pli ya ka ha Guwahati bat kandan South Pautali ki jingtia. Kani ka khubor ka wanspi na ka All India Radio Shillong. Ka National Cadet Corps ka long balakre ban penyar hadu shispa nyau politely ki shlem jong ka ha ki khap pot bat rot nong jong kari. Menteri ka Sarkar India wapet ya katanat yadari Rajnath Singh ula pentip baka Sarkar pedeng kala menjur ya ka jing terwa jong ka NCC ban penyar ya ka shlem terekam jong ka da ka jing temu ban penslur ki khon samla ban rung sha ka NCC ha ki jaka khapot berkum juru ha ki jaka ki badan harut nong ka jing terwa ya katika skim la depen bana khama shwado menteri rang bado kari Narendra Modi kan ba udang ai jing kiran ha ka sngi rakhil kemen ya kelinghu snem jing yo la duat kari ha Meghalaya ki don haru nyotli ki khapot district ki bala shakan thop lang hapo jong katika skim bat kini ki dei ha East Giant Hills district West Giant Hills district East Khasi Hills district Southwest Khasi Hills district South Garo Hills district West Garo Hills district bat ka Southwest Garo Hills district ka khubor ka pentebru ba ka jila Meghalaya ka nyo atam sa 1000 saus pa 100% tali ki scheme NCC ban penkieu ya ka jinyo scheme ka Meghalaya sya ka khatwai 1000 reus pa arphwai tali ha kini ki license ki ban wan kidan hadu sau tali ki high secondary school bat khasantli ki college ki bala sha ithu ban yo ai ki te ki jimentoy ba ki dei ki to ki school bat college ki badan ha ki nyotli ki khapot district bala dab jer kerteng laban pen kan mau biang hang ni ba ka ni ka scheme ka dai shispa na ka shispa mala baiting ka da ka sarkar pedeng Secretary ka State Election Commission Mizoram Teresi Vanal Hoy ula pentip ba ki don hadu prajar sauspa khandai phuingot ki kertong kan thop ya 8000 shispa arngot ki kinthai ki banya aireng ha ki election village council ha Mizoram kajing thap vote na ka banta ki sanspa sanphu pratali ki village council ha ki khandai ki district but prapulaitri ki local council ki bahap hapo ka Aizol municipal kan long ha ka arphu nyotrik menta ubanai Utai Secretary ka State Election Commission ula pentip ru baki don haru 1000 khandai spa arpun ngot ki kertong ki banya aireng ha ka village council election kenthop ya 1000 spa prapusan ngot ki kenthai bar ki dan sa 1000 san spa pusan ngot ki kertong kenthop ya saus spa khatsan ngot ki kenthai ki banya aireng ha ki local council election Menteri jong katanat MSME ne katanat ki kam karkhana re unitin Gadkari ulay tho bakate katanat trekam kala tre borba ban penkieu ya kari haba ai jingkiran ha ka swawalamban summit 8000 arphau ha New Delhi menhin kasngi u Gadkari ula pentip ba katanat MSME kala panmi hadu khatwai klor teli ki kam bat ka dan jing thumu ban panmi sa san klor teli ki kam hakini ki san snem ki banwan Katu kini ke khubor kelakut bakal wanshipi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata haka por prabaje nginya so baka Delhi Station na ka benta ka khubor haka ktien Hindi ban penbuat ka khubor pareng ka por prashiteng. Kini ke All India Radio Shillong sngobhaban amantai ki khubor na Delhi.